Nga ong ba ngim i, we don't see any reason whatsoever ba u Chief Minister hadien ba ngi la claim ngi kumne, ba un ong, u dang kyrkhu, un ong ba em, kam dei. Lada kam dei, let us face each other. Ba u Chief Minister un ong ha ngi, dei ma ngi kiba pynmih ïa kane, un ong ha ngi ba this is wrong. Te ngin sa ïa debate ka halor kata. Tangte kumba ka long mynta hi ngi sngew ba ki briew kiba don hapoh ka helm of affairs, kiba dei ban advise ïa u Chief Minister, lehse ki briew lane kim shym nud ban advise kumta. Te ngi ynda ba ngi lap ïa kata, te ngi pynpaw ïa ka jing ba ngim sngew sheptieng ïano ïano ruh. Hooid, hynnin ngi kren da kumwei, mynta ngi kren da kumwei. Mynnin nga sngewthuh ba 1 plus 1 makes 3. Mynta pat nga sngewthuh ba 1 plus 1 makes 2. Te nga hap correct noh ka ïa kata. Te kane ruh ka long kumjuh, mynshuwa baroh shi katta ngim sngewthuh ïa kane. Kata ka suspension kane kata ïa na nongshong. Bad kata ka blue book ngam pat ju ïohsngew mano mano ruh. Nda nga dang ïohsngew dang mynne hi, kaba uwei u briew u ong ba ngan sa phah ïa kato kaba la sot na kata ka blue book khyndiat, sot ka dei kane ka. Te u phah mynne. Te kata ka dei ka sien kaba nyngkong. Te nga la pule kane ba nga la discuss bad ki shaphang kane ka suspension kane ka, nga sngewthuh ba ka government, ka competent authority, ka government should, hangne lei lei la pyndonkam na ka ktien, should suspend. Ym dei shu ban ong ba u dei ban suspend, lane may suspend, hynrei hangne the competent authority should suspend an officer who is involved in a criminal charge. Kata ka dei ka blue book. Te ha phi